Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kakhasi Hills Art and District Council kalpenmi ya hukum ban betha ya sora CM-ship bat maulong sirdarship bagi de ban pet ngor habede berkakam khai peteng bat kajingwan rung kerthap kimbender hapo kajing pet jingkmi jongki hakani ka hukum jingpentep baka HADC kalpenmi haka artarik nailur acha apusan kawai na kimat bakal betha ya ki ilaka kadai kabakdo bade ban penkalai ki kerteng shnong dongwei shaka kerteng khasi kabakdo katkum ka HAD Administration of Ilaka Act Shejakhanes Park Naipuwe. Haga Khatsan Tarik No Pra Arja Apusan, Kahanyo Trap National Youth Front South East Sora Circle, Kalit Ban IT ki signboard ha usirdar ke Ilaka Maulong, Bat Pen Kan Mau Bakahima Kade Ban Let Si Ekite ki signboard, Hakte ki Shnong Bala Ai Kerting Nongwe. Uba Ban Job Khongber No Ektian ki HNYF, Uliyat Hu Baladap Ban IT ki signboard sha usirdar ke Ilaka Maulong, nak benta bandit si haki shnong ki bala ai kerteng nongwei hakati katha ulakdo baki shnong ki bade bandit pen kala kerteng ki kenthop ya ka kuti ya ka ba haki por bamchwa la ju khot mau bersio ka rangamati ba haki por bamchwa ki khot ka dong do saw ka jat bandriu ka im ka de na ka jingdon ka khando ka siap bat ka long ka jingling amen siem na da ki kerteng shnong bala jer haka kentien nongwei ki sa haka ju ka kerteng haka ktien nongwei la ong uba ban job Badru ula benra baka office usirdar baka ki HADC keladon ya ka hukum baladap ban pediang naga jingakren naga jingalang ka balalong hamajai haka arpu pradari unai lar aja arpusan hapdeng ka ki HADC ki sirdar ilaka bat ki seng bhalang baper haba yo banekran ya usirdar ka ilaka maulong uba SK lalu ula penpau ya ka jing smokmen baka HNYF kala shimkhia ya ka kam ba ai ka jing trilang bat ka ilaka nak benta ka jimentoy ki patba Bat penpau baka ilaka kan sa syong jinyalang ban penbet ya kena kam bat kermen bah usnam ban wan ka ilaka kan sa pendap ya kebenta ban si eki signboard hakide kishno da ya kajingwan jungi ban ya kendu ya usorda haka bangin IT ya ki signboard ha usorda namar pa haka jingi kendu jungi usorda haka bangin ladon haka jing temu ban wan si hi da lagi jong ki kiti nagaliang kaseng ya kini ki signboard hakini ki than jong kan ke syamiti area ka bakidon kat tukan ni telishnong ya ki balakala da kitin nongwei ya ke men barim ulajer la suit la show la pen kentang ya ki da ka kerteng khasi ti komon syu ai nuksa arteli kum kata ka bang ngalaju keren nak sport skipor kum ka kuti ka ba ki mensyua ki khot mau berseu bat ya ka rangamati ya ka ba mensyua ki jukot ka dong dosa ti halur kani ke bentang asoban keren syai ba kum ka seng hing soban ong ba ka jai benriu ka im ka de nak benta ba ka don ka khendau ka siap ngaso ba kalong ka ai ka ba ngisngau sanut ngisngau lenga bisa mesti melada kini ki kerteng kerteng shnong ki bahang ni ki balajer da kerteng nongwei ki sa ha kaju ka kerteng da ki nongwei lada nakaliang jong ka office usordar bat nakaliang jong ka district council ka bangi ladon ya ka discussion meeting ha ka aku praterik ubenai agos ar hajar akusan bat ya kani ka notification lada pas ru hak arterik ubenai ubakandai ar hajar akusan kani kala along menta kala ya lasau kliki benai de hendrai nakaliang jungi sodak ngilawan ban kli syai mene bat nakaliang jong sodar ong ba unsya syong no ya kata ka meeting hau ni ubenai ubeningkong bat nakaliang jong sodar unsakot rengkat lem yangi bangili si ya kita kisan buat namar ba ni hab bandale kata ka niam kariti ka dustur jong ka ni ka ilaka mulong namar ti le kata ka niam kariti ka dustur syua banjer na ban syuk kerteng yakini kisnong namar ba hang ni kat kum kamat ka bah ndriu ka bala ka deu syai hang ni bakat kum ka kat administration of ilaka ak sejar kendai spa kendai buai hakabiya dai ban penkala yakini ki kerteng ki badai da ketinong we syaka kerteng khasi berkendin ngisau ban ong rubai yakini ki jaka ki ba nilayat menta kat tukat ni telikisnong kaba ngisngau duka namar ba kat kum ka jingyo jingkli jungi na kita ki inchat ki balatung da ka hima maulong nak isi jong ka hima maulong ba hakiti ki jaka hang ti ki yo ki weipat ki jai benriu ki bamde ki jai benriu khasi ki yo jaka ya kata ka ba shikiar manla ka wei pakawei ka longying jong kini ki weipat ki jai benriu ti hang ti man ka wei ka shnong kadon ni kita ki yeng ki bersispa lai po benriu teli ne sispa andru po teli kamu ngiladu kumpa sispa andru po saukia rupu sankia telada kum kini ki shnong ki basyong da ki weipat ki jai benriu kibun teli
dah kini ki longyeng ki peladon dah kita ki sepak lukusan longyeng ki sepak lai kendri longyeng te katno akar katno hektar su ki jaka ki jongi ki badai hakan ni kathan isyamati area pentau umdan kabangi ngindu yakini ki jakate ngi kentu syai banang ni ba nakaliang ka office sodar ba on page bania yakini ki jaka namar ba hakan ni kan notification ru kabala ai de ka konsil syaka office jong ka hima molong bat kumju syaka office jong usim suara jong ka majai kadika ju hi kan notification bat kabala ka de syai ru ka kan notification ka badai house name hajar ka kendai kabala kedeu hakapo ka kamat kabaar ka kedeu saya kalan transfer ak ti ka basau lengok kalau ngoba menir midang lap ya kawe ke jaka ka bala sinayeng ndak kiwe pat ki jai benriu bang syutip ude ujai burma ti hanu kata kalan transfer ak kala trikam hakani ka jaka bat ngisno ban ong ba kat kum ka jengkeli jung di yo ka jing pensyai ba omdon ki jaka jong kiwe pat ki jai benriu hang ni ki dei be jong ki khasi ki bala aiwa sya ki we pat ki jai benriu henry hang ting lak tip syai ba ka dei ka jaka hi jong tau jai ubade ujai burma di kambut ba lada kaya jelong kumni ka ka benta ka hok ka benta ka jungi jong ki jai benriu jungi ki banakani kathan bat kumju ru syaka jai benriu ko borok ka wengi ong yakinong yaki klik no sensar balada kumkeni kaya jelong kamento syu ka ba ngin ong ba ka jai benriu jungi haba ngidu pat ya kata ka kendeu ka siap ka bokongsan ka dei bangin penek ya kendeu ka siap bat im karibat ka jai benriu di airport kan no bakin wan si kita di kerteng semua kemai pak kajing ya keren jungi bos saudar ngi airport bo ong apsho ndashong ya kanika ngi klem debu tan ya kapon ringi ong bahaus nem temai hapo ka sibenai arbena bin le kerki no ya kiniki kisnong ban peni bakani kathan pentha umdan ka badai ka ilaka maulong kini kisnong ki badon di keteng nongwei bakin long no keteng kasi kanang bagata kariti dustur ka ba umen barem ulabu ulapen kentang bakin ne mengide ban kengkor ban nyokor ya kata kariti ka ba umen barem ulabu kanang bagani ka ilaka jungi kalong ka bapu ka baping ka banwan da kata ka kata kembakila keren mene da kata ka niam ka rukom bakan ilaka jungi kalong baik kata ka jaka ka badari hok ka jaka joka ilaka maulong kan lada kawan hak keting kasih berka jok ka jai benri jungi anrengi soban ong balada ngisnya serum seneng ngisga bakan ki jaka ki dei daka kerteng nongwe ngisngo kumba kamde syu hari lejong ngiso kumbangide hari nongwe ladang iwan seni andre lada nakaliang sodar la simkia banle kumbangila ya keren mene pot la pensyai ngi bangin sim kerki no ya kanika kam di ngiso tu syai ba ka ka bangi layat nadu ka arpu praterik hadu kini kisngi ki ba menta ban nakaliang kaseng layat ngiso tu ba syai ba ka kajingnya tristom kajingnya tur kejungi ban penurlong kini ki borok khoi nalo bangilayo ya kan notification naga dis konsul pan nalo ka kular jung soda ti ai begini kijing kular kilong ki urlong nang ni syakmat ba lada nang ni syakmat kidang long ki ba ki nekri nang sensasnong kidang long samsia kini kidalong penat ilai tau jong ku tekaleng kaseng ngi basi basim dakalenti karai ba kahapan wan si no dalade ya kini kisanbut kan namda apsyu ya kita kiriti ki dustur nama ladangi nayai ab kita kiriti ki dustur kita kiniam girukom kajaka jungi kala syudu bat kala syasyu penkela syaka we patki kerteng ibadai dak tinong we Baya deh bat kani kajing ai jaka baki ong ki ai jaka ki bar jela deh meno ba ai ka jaka kani kajaka bangin keno ya usoda permentar ngin so bandai hok namar kat kum kajing keli mene ki kat kum kajing inquiry jungi ne hang thing ngi tip syai bakani ki jaka ki dei nadu ki long syua ki balai nadu ki men barim kalaya nadu kita ki snem ki ba kadon ki snem ka tmaba mo ka bang baka East Pakistan bat ka West Pakistan ke Bangladesh bagi Pakistan dan untuk kadika puan bagi niki refugee ki wan poi hakiti ki jaka te kata-kata ngim la ban batai ya kata hendring isu kentu pat ya usoda namar bahabangi keli no sodar om bagi jaka hang ti ki jaka jong ki jat benriu jungi kadika jaka jong kalong kum kari kenti jong we po we ulong shnong jong ka ilaka maulong te ni bat kadai hiru kadai kari shnong kari rat ka bagi ong ti kadon lang kari kenti ba kadon lang kari lai tingi so ban ong bayu sodar ba nani syakmat ban pej bah bakat ku kata kalan transfer ak ru bala daya ki jaka ki pengide ban probok no
ru ni haban sim da kalenti usodar haban sim da kalenti rengkat ka district council rengkat ban ngiru nya yai trelang nya watlang ya kilat kalenti kenang kini ki jaka kenan paipat syaki produk personal pijungi ada kide ki jaka risno pala ada kide ki jaka ri kenti kenang kini ni syukuran da ka basyairu ya kitu ki breu ki ba ai wai ki wei pak ki jai menri ki bam de ki jai menri khasi om de bakin sulap mit ban hunum ha kata ka jingyo jongki ya ka kamai ka besuk henre ki de ban perkhat pat ya kalawai ka pateng nama kumbang ala keren mene ba kajai benri jungi kaim kajai benri jungi kaim ba kadon ka kanda wasiap lada ka kanda wasiap kadun kata kajai benri jungi ngaso ban ong ba kandu no hi lada kanda wasiap pamdan jing ya keren hapo ka discussion meeting ka pu trik ya ka bangilayo ya kan ikarai iyo ya kan vision na diskusir ka balai ka hima ni nakaliang ka ilaka maulong ila ai prateli ban nakaliang ka majai ngila ai kumban rutuli di nakaliang ka majai pat na ngisu ong hang ni yo bale si kandon ka jingkran na kiwe ki ar bale ngi klam ya cekatai ka liang ka majai ka long no nadu ba ikhlat i pa im la lino na kan ka slapate mangkwai hadu or ble di menta ya ka baidang wan pada isi udah usim ubat mai di ya ka bamenta ka bangi ngila kali nama ba impat yo ya ka sernat apa ka district council dan nak kadau ka nakaliang ka majai ngidang apsyua hadu benda yo nda yo pura ya ka syuki sim ba pura apa ka himasora nang ni syakma sen ka sempat kisenja keren hani hapo yu kini ki bangila nang sai ni kam kanika isyamati tu ka ba kilakot ka penta umdan ya ka rengga mati ka bagi khot ka dong dosa ya ketika kuti ka bagi khot ka mau bersih di keyakan ni ka ikata ki lubia kalibari ngila keling lawat jingtip bagi ong bet nadu mensua ki jukot hi ka lubia dah terima kasih bakadai ka kalibari bagi khot ki wepat ki jak benri mentah de bat ya kani ka dorom bos tihang ni ya ka ba mentah kin ai dah karito dah kita hi bung syai sempurna lai teli tambah kidang bun dan meneng ila kelin soda pergi kidang bun hi jaka ki bangi haban si sanjut akak kateng kasih nagali yang kejonga ngadap daga jing ngeu men ya ka jing pelaj por ka jong pi kum kasen SNYF jong kani ka sau isma circle ka ba la simkia ya kani ka benta akaban ai ka jing ya trelang batngi ka ilaka hi baro ka we na ka benta ka jing mentoy jong ki pai ba nong song sinong ki badan agani ka than te kalong kapor ka ba sultanan bat langba kani ka jing ai ka jong pi ngas ngeu kumba ka ti ka jing ai advan christmas ya ka senong ka jongi langba kini ki signboard ki ba 4 la thok kerteng nrai ki bangin sapendap kerteng yaki hadian bangi arai da ka dorbas hima ka jongi naga benta ban penkala kerteng ya ki senong ki badon ha kini ki than ki jongi Kumakalong mentakat nutili sedat kini kisnong di badan kamar penkala kerteng cakak ketin hasi ya kata bangin ong menta ngimpala namarba kasyong ha ka dorbar mo kabanrai namar ki baro ki wan da kabarai ka dorbar bat ya kata ngin sa ndala debrai ka dorbar hima ngin sa pha sa dis council bat ngin sa yo thai ka jing menjur na ka dis council bala itu ya ki komisionong ti kat kum kecing i jong ki munong yalam jaka hima hi ki jing mentoy lada kisnong ki thau hi ki yo ki ni ki kerteng haka kerteng jeng kat kum ka kerteng khasi hi tela da yo ha kerteng khasi hi kan long ko so tenan mo kan long ka jing penim ya kari ba ka jaj ben riu ka jongi mo ha bangi don hala ka jong ka sinong ka thau ha bangi don hala ka jong ka ot ke hima ha bangi yo ya la ka jong ka kerteng ka babit ka babiang ka ba ya dei bat ka rukum khasi ngir so tenan hi ba kan don kum kata mo lanu sarai sedat ngin yo iya kini kecing kala kerteng kini kisnong nga tharai ha unius nem thamai banwan ngin sala tharai ya kaban proses ya kini ki kambaro syaki bor ki basalor mah Nalor kini haka meeting ka bakadu jong ka KHDC balawan hiat sini kila don tak senjam ki bana kaliang kaska hima hi kala sim ban budin ban bud ya ka jing betha jong ka KHDC ngila buat namar ba
Kini kisinong baro ngila yo banto ya ka sensus ya kisinong mani wei pai wei sinong ngila tho sensus bat ngin nang penbahan nang ni khmat ya ki wei pat ki rukom ki bangi la ya rai na kalian ka executive committee dorbar ka jongi ala ai sabha kini south li ki sanbon na ka banda bandu ya kisinong ki badon syati sya habora te na kalian ka jonga ngap diang na ka sabha ya kani ke jing ai ke jongpi bat ngakmi lentiro ba ki badangsa na kalian jongpi gaseng lada ki don mensiam na ka benta banyarap yang ni kumka ilaka ni diang da ka pasau baru adian habul lada ki don ban ai na ka benta jongi e kublai sibuan ya ka jing kelut mensiam ka jongpi kublai sibuan ya ka jing don angkat ka jongpi ka di ka por menta na kalian ke junga ngam don e ban ai ngai sim tangki jing duai na kalian ke junga na don ban ai na ban ta jopi bat ki jing ker fu do na ta jopi gaseng ba pinang la ban trai na ka ban ta ke jing ba ke jing jing piang apo ka tha bat umde tang ha ka ne ka jaka ke jungi ngai ha wei pat ki jaka na ka wei ka po sya ka wei pat ku ble sibuan ya ke jing pelai por ke jongpi ya ki jing sebelum mesin ke jongpi boleh untuk ya pi pasang baki nang la banang ya cakap